Kakasi Students Union KSU Central Executive Committee hak jingalam ba alam boxter wel marngar President hak shitere ku risau arja opsan pelej banai mensi mi kinohikai kibadan hapadeng jinga khi Hamadan Malki habakran sigilal pathai khubor usamlarang ba uba alam boxter wel loong bo community bo menteri rang ba gajalla konrad kisang ma unai ke cuba ko bahun ni kinohikai kibala pelang ni jinga khi mentala bun sngi khnam bikinyo belej phaino shalagi yang kisem nalor kata ulapan pauru ke chingso khia namar ke jinghap ban mi madan ban dawai la hok ban benrap baginang thawan la gi shemi sansnem kum ge jingle tamasa kum ta gajalla kan nanghiar arsud la ramdan kinohikai ngat rai nam yo kita kiban on kita kinong thawan bersama sekretariat dena kapor ngi iba kini ki jinge kinohikai ngi iba kebun ki asosiasi ngi kagidan kidan lang jong singe dena kapor liang keseng la jupat snow jujai kren sarkar bakadai kapor sarkar bakan streamline bak penbet mai no iki berkhot nomor hajaka bakin hoikai ken perlut kapor kamera kelas ban ai ban sam ni ta jinang tingtep ki kena samla pulei kena skol henrai khaban mi sabran kumni ngas ngoba teng gede ke penpau ka jine ran jaka sarkar bakalok ni te intep ka jinga kren ka ba kumnu ki ngelam june ken hon ki lai akan du siam ne lai na kaliang joka steng ni don senda ajongki bat lada kidon kam dingi hunu ko poro ngi nyai long kinong kersan berat ba ya ke cendawa junai kai ke baju ya kendu ke jenge na ke por sport maki kitara kitip khamba ki jenge handai ngi so thu hi ke jenge no kai kalong ke ba na ke por sport ka pelong pat ya ki ban mi madan kum deng thrai ke dei jungkuman bat ke jimbom simkhia le se na ka liang jung sarkar ka dei ke por ka ngi thui kren na ke por sport ba ka puli puthi kata quality jom ka puli puthi ka jala juge gidan ki hundai lada kalong kumni i gadang her asot lada ka sarkar kam simkhia ba kam thau ti lat ti kunu ban pendek bat patlong reti ya kita kimat dawa ki ban kai labu khmat ka sarkar ha ka jing sisa na du kin sngi bala anda bro bang pak wan yu kejat hne jaka handai la ka jong kamram ngila tiet jengkhang sarkar ngi ong ba kampat biang lo phi kendu tang yu education minister ka dei kamram jong klido ka jala bon khot ya kren te damat ciski ni chung video chung tep ba uspan bai ka khasi benta kasngi te ngim tep ka chung yakran u ai ka chung kulat na liang siam hare ngi chukmi lenti ba komu klido chung ka jalai pro khoi ngai thrai on ai ka jubab ka pan hun yak jing ya sha chung kai bla sha tham tala sha song jing khi nem tala ka nos ngi shu ngiru ngi khmi lenti kata ai ka ta ka jubab chung yakran ka long ka ba pan hun jing hoi kai khnang maki ka lei phai no shajam ki sunong kan phai biang sal piskol ban ai biang sing sakri jiki kena skul kisam la pulih ka ni ka komlong koman i teng ba komdai tang galiang jungi kum kun hun ke isu hunrai apis ngap ki rurang ba teng ki pensno bakut ki isu hami madan bai te kabas kabang kwa ban ong kolong sin san snem ki wan ti jengkhang pa ba andai kala dei kamera jungki bakin address kita jungi jupai ba lakong samla pulih lek ono hikai habro ki mat ki isu ki bang jupun sno te kani ka komlong koman ngasngoba lada kita kinong thoan kisem ya kasan snem kum ka tak kisnem jong jingle tamasa ngasngoba ka jingher asot jong jala abro bilang kin sasakhi ni sakma ngi shani atali hakin ngilam jong ni kunhon gidon ka kam gununu jingerap nangi ngilong ka balakoloi ya kamram ka migla ngide benle na benta kunu penso sarkar ngi jupun sno na ka porspor kam semut am tangila da penso sarkar ngira kat patunghung udap ya keren rai ni wanen ngwan ragi keljong kamram le pendap kundu pen pressure government ba kadem syak skor ki kimat cendawa jung gai habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya